khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Napdeng ki 41 ngut ki nongtrei kiba la sahkut shapoh ka krem jong ka Silkyara Tunnel, la kumba ar taïew tam ei ei, la lah ban sei haduh san ngut mynta ka sngi ka 28 tarik u Naiwieng 2023. Ka kynhun jong ka National Disaster Response Force ka la leit sha ki bynta ba shapoh jong ka krem ban pyllait im ïa kine ki nongtrei kiba la sahkut. Na ka liang ki shipai kiba trei ïa ka kam ban ïoh sei ïa kine ki briew kiba sahkut, ki la ïathuh ba kan kham shim por da ki kynta na ka bynta ban lah ban sei lut ïa ki briew kiba dang don shapoh. Ïa kine ki briew la lah ban sei hadien ba la tih ïa ka khyndew bad ki maw kiba la kah lynti na ka bynta ban poi sha ka jaka kaba ki don. Na ka liang u Myntri Rangbah ka jylla Uttarakhand u Pushkar Singh Dhami u la ong ba kane ka long kawei na ki bynta kaba long ka jingjop ha kaba ïadei bad ka jingpyllait im ïa ki briew kiba sahkut shapoh kane ka krem, bad yn dang ïai pynkhreh ruh na ka bynta ban pyllait im sa ïa kiwei pat kiba dang don shapoh. Na ka liang kiba ha ïing ha sem jong kine ki briew kiba don shapoh ka krem, ki la ïalum lang ha ka jaka kaba don kane ka tunnel na ka bynta ban pdiang sngewbha bad ban ïoh ïakynduh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki hadien bun bun sngi ba ki la sahkut shapoh ka krem kaba la twa.